jingkhublei riewngeit Nunchorra Khasi Village, Mary Immaculate Parish, Lokhipur, Kulaura. Sngewbha dan pyntip shaphi, jingplie paidbah, jingkyrkhu ïing Sister Madonna kanlong Jymmang arja afulai. Ngidapro khih mynsiem katdei banyo pyndonburom rakhe Kane bakyrpang. Kane kalong kaba kham kyrpang namar kasin kabanengkong habak kanhun sister na Madonna Convent Meghalaya kilawan sedang missionary jong Bangladesh. Namar kata ikot sngewbha ya baro riewngeit ban yawan ban don rengkat ban sakhi ya jingkyrkhu ya ïing bathamai jong sister kum riewngeit to ngin ya duwai kyrpang bat ngin ya jingsngew ya ublei namar jingkyrkhu kerhai kibawla the halo jongi bat ro bo unya lam lenti yangi ban tulong ya katdei kabajob Ipan pauro ya jingsngew kabakraw ya sister na Madonna bakila IT lud ilade nakabenta banyo ban shakri ya riewngeit ka Bangladesh. Nimlaro klem na panpaw ya jingsngew ya jingtreshitom jingleng lade bat jingyai sha jongki banla banpoy shado kane kathong ban seng thamai ya ïing jongki hangne hari jongi. Hakine kisngi tungin ya bo jinduwai bakyrpang nakabenta barok sisters kibalawan syong bansa hakane ïing. Ai bakane ïing bathamai kalong katdei jong jingmen jingsuk badro kaban ai mynsiem ya barok pateng kibanangwan hadin. Nakalyang parish ni kerpat rit ya riewngeit baro bapin ya pelaj por kenang banyawan bandon bentalang batni hakate kesngi batni khni lenti babaro bapin ya wan klempet pencengai lang ya sister hakat nyoterik benai me arajar arpulai. Sngewbha banya like, share, banya ai comment ki jong hi nakapenta kane ka channel ka jong ni.